Tubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Ninwan ra mangi hakerdop ying jongpi. Kilai tili ki seng bhalang ki bekentup ya ka Ribhoy Youth Federation, ka Khasi Students Union, lembat ka Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples, nakatany Western Ribhoy, ka baha mapo ka Jirang CNRD Block, Ribhoy District, ha ka arpu santri gubernur Jemang arajar arpuai kila rai ban ai ka jingye trailang bat ki bor sorkar na ka bentaban peteng ya ka jingye kuntma persya ya ka jingpang kelam COVID-19 hadin baboni ginong song hagani ka thain ru kila syakta hagani ka jingpang kelam kani ka jingpen pau ya ka jingye trailang jong kini ki seng bhalang bat ka sorkar ka long hadin bakila pensngo hakmat ka jingye lang ka balalong ha ka office jong block development officer ka Jirang CNRD block ha kabali don lang ru nado UMLA jong kejirang constituency uba Sosthenes Sotun nang tadi UMDC uba Victor Rani bat kiwei agni kapor na kalyang jonga kum presiden ng FVP ngap pau yung snokmen na kabanta banyo ya phliu jingmut ha kabide ban kane ka jing yasong perkhat kam ha banya perkhat na kabanta kane ka khlam COVID-19 en kabalawan ban dengsup biang sajisin sekon web ha kane ka than bat ha kane ka Western Ribhoy jungi dei tang ne hari India bat ha kalang ka partai berkawai nrega ka ban kalang junga ngasatnat pau kane ka por ha ka meeting ka bangila isong ne ka singi kalong bangila yo bnya discuss cibun ki banta na ka banta ka ha kamyan kumno ban rat dingkong lane ban yada ya kane ka jingpang kabala wan trade bor hapo jong kane kathain kamtam hapo jong Western Ribhoy jungi kumta nakayang jonga ngakantu ya ki paradong prathan kinong ilam snong ki bolong ki sordar kinong kit kam snong ki seng balang ki NGOs baro ki beron ngene kapor ban ki officers kamtam nakayang jong ka health bakin ai ke jing trelang kumjuru nakayang jong ka police department bakin ai ke jing trelang banesim bentalang na ka benta kumno banesim benta banrat dingkong ya kane ke jing snew jong une ujingpang lane ke jong kene ka khlam kumjuru hawide bat ka vaksin na kan tu nak liang jonga kumwoi na kinong yalam jong ka FGP ba nginum dei bandon kata ka mensim ke jing sap penbing lane ke jing pensutu bakla na kiwe pat ki bor na kiwe pat ki kamtam na kiwe ki nongkren ki ba pensutu bakla ki pa jongi henrei katkum kajing tip katkum kajing lap jongi haswa bagen le ya kene nyangai scam baki scientist kila dep batai kila dep experience paswa bakin penmi ya uni vaksin chwa bakin ai sik ba namar kata nginum dei bandon kijing shifting ngakan tu ya ki ba kinong song snong baro bakin song bha ban sha ila de ban IT ka la ne vaksin ila de kenang bangila ban banyada ya kene kijing pang kumbak sarkar kala maham kala hikai yangi bangin ai ya kene kijing da kamtam kijing hikai na kaliang jong ka health department dan nakaliang jonga kum presiden FVP sajisen ngakan tu ya ki borsnong bakin pensung tu hala ki jong ki snong ki jong ki kumju ya ki nong yalam nyam ki bolong ki pastor ki father bat kwe ki kumta terter bakin pensung tu ila ki jong ki breu jong ki bakin num dei ban shifting bat ngi dei ban long haswa mangi ban IT yala de yaw ne vaksin ban yelum da kanhon da ni da ki jagrop kenang ba ban peni se kepi ba bangiru nginum dei ban shifting ya kane ka khlam lane ban shifting ya ni vaksin kumba kiwe kila ai ke jing maham kane ke jing maham ka ba penting ki breu nang ne nang tai kalong ke jing maham ka ba pen sutu bakla ya ki kamtam ya ki breu jungi ki berang sadin nang ne kapor ngakan tu namar kata ya kini ki jai breu ki ba ai ya kini ke jing sutu bakla bakin num dei penmi lumar bakin num dei pen sutu ban ai kene khubar ham saya ke balong kum kene ke penting tsmei ya ki breu jungi haba kidon ke jing thu banyada ya le ru ndai ki klet no ki kinum aisu ya ta vaksin te ka ka ba ngidon ke jing thu ban syong ekne jing lang rangkat bat kini ki department rangkat ekonomi khmat jungi kalong na ka banta une ukhyang jing pang COVID-19 nila syong menta kasi ha ka bede kane ka meeting ban kumno banyada une ukhyang jing pang bat ban hikai ru ya ki ba leng ba kene ka meeting jungi in pensai lang sa ki ba kata kalong ba ki hap
ban husiar yala de ban penjengai iwe ne iwe ki hab ban sim ya kini vaksin ban yada na kini khyang jingpang namar bangi ngap ya ki khubor ham saya bon ki apen shoy pensmit da kumni kumto ladangi ayo ne posin ki ong bayap kumni kumtai hendai nak liang jungi ki kentu sapi ki ba wat nom sim ya kini ki khubor ham saya ki ba penthok bria lane ki ba kta ha bedai bat une bat kane ka dawai ka ba nakaliang ka sarkar ka ai hangi ha ka bedai bat kane ki Jepang ki ba nyomat menta teden mar kata ka daw ni nakaliang ka RBF ha kane ka singi ni la sim ya karai ban ya trelang bat ka department ba nakaliang jungi nila kloi ban ai wat kia ki volunteer nila kloi ban ai ya ki driver hakano kono kapor ba ka health department ka donkam lane ki public ki donkam ban leibu ya ki met positif lane ya ki jingpang ki ba mangat aga jingpang positif ngina kalian ka BF nila kloi ban donate ya kene ka benta la hakano kono kapor ba ka department ka donkam ya kum kine ki case ki ba ki donkam kumpa mene na kalian doktor ko ba ki ambulan ni don lightly hendai ni don tang wai u driver nakaliang jongi kemut ni kloi ban le ban yarap ban penya ya ki ambulan klem ni don ni pelut hi na jong kapla ban sew ya driver hendai bagan don kam kolong ba kini ki driver ki ba nakaliang jongi ka RBF ngai kemut ban nakaliang ka health department ka hapan biang ki jing yada kai ka message ka ban nakaliang jong ni ki nongilam seng na cha riboi sep ngi don ban pha sepiu pai ba kalong ba ya kan ke jing tren jong u presiden jong ga FKJP riboi sep ngi kentu ya pi baro ba pin wan sakmat ban sim ban ai ya ka injection nak benta unge u vaksin wat nom don kono ka jing shapting namar ba open koi u ai ya ka jing koi jing kya na benta ka jing ba ka jong ni lang baro